play a paper wrong a plane subhai pi shakane ga channel nta ga sini ni kran shapang ka wai ka pang ka bakhia bat ka bedon kam phang ka jingsha thombar ha pahal gam bat kumno ka China ka kershan ya Pakistan aden ka jingsha thombar haka arpu ar kare urusau arjar pusan ka jingja ka basungsi hadu kata kata ka ja pahal gam Jammu and Kashmir ka jing thombar jong kileno ka Punjab kinong chho kai perthai ki ba khlem pop ki balawan banmat ka jing itnan jong ka Kashmir ane ka jingsha thombar kala pungkindit e kari bar ka wai bat kala pelong ye ki babun ki pe akaleng ka perthai ban sungsi bat ban bitar shibun bun kiri ki puni ka jing kirshan jong ki ya ka India bat ki penrem jor ya kata ka jingsha thombar henry ka jingle jong ka China ka long ka ba pher bhang ha ka jaka benya rangkat pat ka India ban persha ye ki kam meno ka China ka kirshan ya ka Pakistan China kala khot ya ka Pakistan ka perlok ka bislur jengki bat kalapan ya ka jing thoket halor katai ka jing sha thombar ane kamut bat ki persang ban pinmi jing artatin bat panyada ya ka Pakistan ka India ka kengkat matwar ka jingkeran jong ka China ka sarkar India kala ong da ka bashay ba ki don ki saki ki baskham ba ka Pakistan ka don pi ha katai ka kam thombar ka India ka ongru ba ka jing yada ya ki lano kan manra tang ya ka jing ma bat ka jing ya ka bakrau ya ka than sau isha baro ka wen ane ka jing ya kamde e shapang ka jing sha thombar ka pni ka jing le kai san perthai ki bakrau ki baja apren ka India China ba Pakistan lapun snam ka China ka yarap ka Pakistan ha ki rekom mo pher ba pher bat menta ki kirshan wat ha ka bayade bat ki kam no ane ka pni bana ka benta ki kato ka ne kiri ka jing ya dei perlok ha ka san perthai ka kham khong san ban ya ka hok bar ka jing imprem na ka benta kari India ka jing yakun kam dei tang hamadan persha ikilano henry wat ha ka san perthai ru persha ka jing tip ki babakla bat ki politics ki bajakhlya kum ki nong shong shong dem soto ekine ki e baro kumta perlok ka ek jingmut jing pi halor ka jing kirshan jong ka China ya ka Pakistan hato pi tharai ba kala don ka jing shisha ka China ka persang ban pan ya ka jing thoket lane ka ne ka dei tang ka wai pat ka boy kan pin im ya Pakistan